Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ba Marshal Biam upapeteng ye ka jinyaki syatkan ka bala ne menta khat lai sngi bat khat armiet, ka bala khain kelum hadu lai spa kanta, hakamiet jong ka khat lai trik ujiliu arajara pendriu, lahab ban yok pedang ye jing sumar ka bapendai drip, namar ka jingkhet lot ka met ka jong u. Haba pentep ye kani ucharman ka JCOM SWA, Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association. Ba Shempang Langstang ulaong ba ka koi ka kya jong ba Marshal Kalahiar bat ula khet lot ka bla pelong ye ban wat jing sumar no na ka Urban Health Center ka badan halat rambai. Naga jingwan kinong tray ketika health center ka kentup ya ka doktor ba ka nurse la examine yu ba Marshal bat ka bala pelong ye ban hapan ai no do drip. Habai day ba kani ka jingi ka badan ya ka nongrim ka jingdawa ka ba kibo khmat nakaliang uba Shempang la kentui ka sarkar jila ba kan chimkia kani ka kam balada ja AA yu ba Marshal ka sarkar ka de ban chim ya ka jingkit clear. Halo. Oi. Oh, ada buat hidup ya? Oh, tak. Salah juga. Cek. Cek. Kem kerja mana? Dapat naik lain. Kajing syatkan jong presiden jongi ba Marshal kalapoi sya ka khatlai sngi khat armit kene ka por kaladap sya ka laispa kentate ha kajing tlot kemet jong u ngikum ko option ngila pun sya ka Urban Health Center larmbai ban pet ya ka khot ke khya jong u te kilas dang man eye drip lane check up ya u ngai kuble ya ki doktor ki nurse bakilawan ban eye drip ye presiden jongi tengi karpat ya government banchim khia ya jing diman jongi ki pajba baduk barangli te darajia kumnu yo presiden jongi ka jingba klik ka de jong sarkar MDA2 Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.